Hello, cũng nói phiền lòng, Ishak iklannya. Te haji siya meta singa ko abnya pa compare kini video kan dek informational video. Ndi tan ko opinion video ma. Bon singa siya kini kijet video nga siya ay ka opinion junga ajing sngog junga. Jadi mo perkat junga. Tama meta singa ong ba ngan ai hindian sembok perkat tama ko por rumah ko ban penhikai kini ka video. Ngan apa problem keba mau keba yalam iki brio bikin du jengkerman dan ikin du jengsanya ha kini ki bor sensa ki barim ngamut iki politician ki mo ketuka ki politician ki belak dan ha bor la pun bun sam kamtam kadau ba kadai ba kumangai inga ngala kendu bun ki brio ngala yad ngala teribet bun ngut ki brio ngapai kadau ba kadai ba I kamdan juga kajing share lang, no? Kajing share lang. Hindi share do ha. Ban sam lang kin, ban ai lang. Jong hini kin brio beran ha kabor. But kiway ki bamde ki parlok jong ki. I kadang kan ka kamtam ya ka MDA1 what ka MDA2 tama ka kambon ya di MDA1. Kadang kan kajing persyang consolidation. Ya ka bisa ya ka bor. Keti jong tangkap tu kan ingot ki brio ki babut ki ba pen mo kinya ko ngok bang siang but kadi ka tau ka ba ki brio ki dom ki san nama yala dia ru kem yoy ata kadi ka belum fair mal ba kimde kim don hok bakin yo ki don hok bar ka jok por pen ki ba or ka hok jong la jong mio so dei bro nang yo ka share jong la ni unang ruspa Tekidan ni ngata ka jingdom. Teminta nga sungu ka government ka start siya hi ka deban penbet ya kini ka problem. Namal balarap yung share lang sa kibabuan. Te pinsa liam met yung makani ka game election. Hindi mo kapapila ang subat bo sirita. Te upat ba karo karway unsa danhi la ka jing rai ka jing kut jing mut banum kasan su epi tang ta ka di ka jing long da pi kwa skwai ka bot. Na fi kwa buat te su enjoy be su baham imbe ye kastit tungi tama la fi kwa ban bat ya bot pi de ban share lang ngai I kata ka ko wi complain mga I hamman ki jaka bu ma ki brik laong ngai kata si ong yang ni mah minta tela yo pitang kita para maki that's not good pi de ban nang kum no ban allocate ban ai lang ki we te to ngal adap ker ni kata Tamang ngalai I minta pada dia ngampai sekoi ke bentang nya I pada minta bakat bangga je pesang at least ngam tip manu balik mo la pendu officer la pendu minister la pendu manu pada ngam tip party worker I don't know kadon ka jing pesang minta at least na department of tourism ban penbet kinyat kin soit kan ka jing bakla bangala kalau mintan ti halor kata ngakwa ban kan ka M step ka scheme Meghalaya support for tourism event program MSTEP kini ke MSTEP kila extend ka deadline hado kat sau tarik mana kalau benar tapi dan post ni ban apply lah tapi ko ban apply kini ke MSTEP kadai ka program hakabama itu ki ban sub dan ni ki ban interest ban belongi festival kani kadi yaki NGO bun sing yaki sing di society ngang ong pidi ban apply kamdai ka berjenjar ke proses ngalapet nyang pensuk sesuai pi okay so kabaning ko nga kadai mo ka deadline kamau pa ka deadline kadai ha kat sau tarik August hang ni ha online pila banyo ka betwa live week ring July kila extend mentang lai I ha kot bol like sen kat sau tarik August le no wood penbiang ngak ni kikot isla ma te tong impet chwa ki ki baki cover ma kidan kini ki small festivals kapisa bakila ban mang naka tourism department kan dei kumbasan lak halu sanlak kilom la pala kata halu sanlak but ki kemi lenti bandon mo hapo sanspak ngot ki brew ki festival kum kita te medium festivals kidi kumta hi ki bapalat ya si hajar ngot ki brew ki di banwan ki sisngi asngi ki penlong ki festival but kajing mang tingka kan dei bet san nadu san halu aku san lak
Te kumju ye ki large festival ki kami lenti bakin don palat lai hajar ngut ki ber banwan ki alai sengi ki ba pen pelong ki festival bat ke jing mang tinggal kari atusan haro san pula kabab sau ka jaj jing kasan na ka tourism department ke ki festival ba organize ki DC te kani kam dalong clear mo kani ka kot nama ba ki tho hadu atusan lak kin ai ka bisa tama nanga pulia ba kamarum pe ki tho san pula ko te kam long shai kani ata kari na kaliang DC so ngin haban wa clarification mai ka to mo ki jaj festival hoi pilaban ne ki usual festival mo yang di bade ka shat ka tem ka pot ka siao tang ba ki ai ru pisa ba pin plong workshop symposium but ki production that means even probably ngau mo ngam dat ba even ya ki kinja let's say ki kinja recording ki kinja jinglum ya ki culture ki heritage ng bang video baling ba ki let's say video ki audio so kadon ka to ka component lo so ki workshop lo ki cover ma ki tur ki chat events mo the eligibility mo number 1 pidi bende ka registered NGO claim ka registration kan jenja ba namar ba long ka soka ka ban chanya api mo yes pidi men register kum ka NGO pidi ben ka estimated budget that means ya ka to ka sanlak ma so ay nuksa ya ka to ka sanlak pin penon kam kum no mo ka no pin pelut ya ka by late by one ya ka ka di ka bam ka mo ka bam ka di ka bun ki kendon kan ki ba piapan submit ya ka budget te pidiman peniru kani number 3 kadai ka list jom ki nok 3 jom pi mo ki bandon lah ka team jom pi ki sub ki pong ki mo ki but ki board jom pi ki ba pidon that means kadai ban longum ka resume jom ka seng jom pi ki kam fila jule but ki brio you ki badan hang ta ki sub ki wanra ma ki sakani ka lan te number 4 ka isrim ka number 4 ka di experience ka ki kam ki jam ka bay isrim kum kini ki festival ba pila jule piapan thwa kata pinapet pada ya kan ka accounting procedure mo kata ka muk ka jing ka piapan dap hadin ke event that means piapan peni mo ka jing pelot ka jing pensap no pi the statement of accounts of course piapan peni kat no pi pelot kum no hai ki ba pi pelot piap ai ki receipt mo ki bill receipt ba kong san ma piap anyo ne ki brev ye ki receipt ne kum ki dukan ne ki mo karkhana ka bade piap anyo ki receipt plus ki utilization certificate ha ka ba fila mo kular ba fila pulu kata fila le kata tangkat tahi na kaliang dopi jadi wi ki na kaliang sokka kalaban pai ki brev ban wan judep ya kata ka kam dopi ya kata event dopi tama bakong san ka statement of accounts statement of accounts di ban day limba chartered accountant mo pinumla ban su ai kumto ka statement of accounts ni pidan kam chartered accountant sa ong yang nga ro palong bon kini ki ngila ban yarap pi tama su ong kumang ong pi te pen hap sang pi nga sa pen edit nga sa pen biang nga fi kwa ban le kini ki procedure for submission of application okay te hang ne pidan pet ba pidan ka soft copy means ka jing thot pi ya kini ka application haka ba pi thot gen balai pi kwa pelong kani ka event ka jing mentoy ki pat ba mo ka nu kisngi kan pen pelong ka ta event ter kumta mo te pi ban convince ka sarkar balai ka di ka bakong san ban ai pisai kini ka event ila ban ni cultural event ila ban ong ka di ka event ka ban penkiu ya ka riti ka dustur ki culture ki barem ki mandai mo kumgi jule pun sen ki break sile ki sop lang festival ki mo ki ngam te sok kan toy festival ngam kibun ki chat festival pi hapan pakat bahage ngam chuang la jupelong ko week festival art lyceum ka bakateng ke indigi games ka de bag ni pen imbiang
ya kini games tenai kan te katangi pelong sa hampir sa buhay but ketika ba sutana ba nakatukar right bar ko ki awan itu kisno ajan Tika media coverage pan pihaban batay ro iya ka sarkar kumno fin advertise kini pet yang to na kidon kini kilester ter kimni ka bajenjar pet yang to bat persaman pendap na pidon ki jing artatien sa message hudut yang ngin siap pet lang ken ma okay kawai hangne na nga pulie kani ka statement of income and expenditure of the applicant organization kani pidon kam kumang ang pide bandon ka NGO berkata ka NGO ka haban pen ialaki funds hakini ki laisnam ta kataru habanya limbaja chartered accountant ma lada pimpadap laisam kan kamjinja tama wat kataru apply sele yu pila ban dadi batmai lai pila ban ong badang thamai nrei ngin pet king ka song pada ka committee mar ba ka society pin hab ban ai ka constitution ru bat kitu ki nong penyat kam but napidon ka annual report ru kami nga ong pi hadishan di fila don society kini baru lah ada penbiang lupa mo ni fitri tistagen ni baru lah penbiang pa nik bajinja di ka government kat ai 40-60 temut kan ai swa ka installment ka ba 10% harian tu kan ai ka ba 20% ka ba kong san output of the scheme ka government ka kwa pi bafin push kan bafin promote bafin penyeng bafin support ya ka meg halia tourism kan so hakatu ka jaka pelong jeng lang PP de ben tho haki plakat haki flex haki ni plakat sorry haki flex haki advertisement no pi baro ya hapan tho ya ka meg halia tourism baka yarap maka kesan maka pi de ben pinyi baka logo jong ka kan ma